Kajingnya pulih ya ke kitab Daniel, kawai hadin kawai kelenong, ni ai kublai bat ni priang ngubahaya pi baro, ha ka keteng udis Chris, sya kaneka channel Kasih Gospel Media. Hashwa bangin ya puli benia ya ke kitab Daniel kawai hadin kawai kelenong. Ngakwa ban ai ki katu kani ki jing lamprang. Hoi kamat ka bangla ai kalong Daniel ha ka hima Babylon. Dei Daniel hi bala tho yang ka kitab Daniel ha pedeng ka spa asnem rus pa san hadu sanspa laipo hunriu BC. Kinoi tulpa jongblei ke bala im hapdeng kite ki spa asnem ke bayajan bat Daniel ha ka jinglomra bat ha ka jingtroi ya ka kam kum unoi tulpa ke belayadan senda hak te spasnam kilong Jeremia Ezekiel kiba ya janbha Jeremia ulaim hapdeng kisan ngut kisim ke bala sensyar hajuda ba kita kilong Josaya Jeho Ahas Jeho Yakin bat Usedekaya ulada bitul paru baki khun Israel kin salom raw hadu nyopo tuli kisnam berkita lakran hak kitab Jeremia kelenong babsan kadekot kabakat way. Hausnam Ruspa arpusan BC. Jeremia hak kelenong kabakat way kadekot kabanekong haduk kabalai. Ulai ya kajing maham ya kirangba ka Juda baki day banlong kita ki bapendam haublay. Nama lada kilek persya ya kani kejait benriu kan salong kajing tem nang ta ha kadkhot ka ba saw bat ha klonong ka ba khatar Jeremia bat ha kadkhot ka ba khanyo oda kentu ya ki rangba kajait benriu Israel ki Juda ba ki long ki ba kongu ya ka tin ku jongblai ki ba sumar ki kum ku jongblai ba lada kilek persya ya kani kejait benriu on saratno. Hadin palat arposnem na kajing maham kaba Jeremia ulai kakum ka kitab kisim kalonong kaba absaw kadkot kabankong bat kabaar kayathu bau blay udapha ya kani kajaj benriu banilek persya da ki kenhun ki khaldi ki kenhun ki Syria ki kenhun ki Moab ki khun Amon bat kumta teter ban penjot ya ka kaba ladap Quran daki syakri ki jongblay ki balong kinoi tulpa ban penjot ya ka hima ka basyathi ka Juda karkum chronicle kalanong ka balay phone riu ko dekat ka basan bat ka ban riu ka balong ha ka spasnem rus pa riu BC ba Jeho Yakim ulale persya ka basniu tam hakmat utrai uboblay jong hadu baus im Nebukadnezar lawan baniale yau Daniel kalanong kabanekong kadkhat kabanekong kaong kumni hakasnem kabalai ka jingsensya jong Jeho Yakim kendiat syapha Jeho Yakim ka kerteng kabarem ka jong kade Eliakim Jeho Yakim kade ka kerteng kabalaai da upharo neko hadin bawla plong sim yau ka kitab kisim kalanong ka apply kadkhat laipsan kayathu yakata Jeho Yakim ulasan syar khatway tili kisnam ha Jerusalem katkum ka kitab kisim kalanong ka apply kadkhat kabalai phon riu pat ka Bible haba kaong ha kasnam kabalai ka batho hapadeng kitu kispasnam ruspa riu ruspa san BC ka jingsan sya jong Jeho Yakim usim Juda ulawan Nebukadnezar usim Babylon sya Jerusalem bat ulak kerkut yaka. Hakadkhot ka baar jong kalanong kabankong ka kitab Daniel kayathu bau blay ulai bit ban aino ya Jeho Yakim usim Juda hakakti jong usim Nebukadnezar long ba shibenta nakikhiu kipliang kibadan haka temple ka ying jong blay usim Nebukadnezar ularano iki baro sya kari shinar kakum ka kitab Genesis kalanong ka bakhatway kadkhot ka baar hoot ka thaw ya ka Babylon
ulara yaki syakaying ublay jong usim Nebukadnezar paruta ublay jong ukerteng umarduk. Ka Bible kaong kakum ka kitab Ar-Kisim kalanong ka baapsaw kadkot kabanakong ba ujehu yakim kum usim raw ula syakri ya usim Nebukadnezar hadu lai teli kisnam hadin ka jingyap jong ukhon jong ujehu yakin ula sensyar kakum ka kitab Ar-Kisim kalanong baapsaw kadkot kabanriyo. Day house nam sanspak nai pupra BC katkum kay kitab Ar-Chronicle kalanong balay punriyo ko dekat kabakandai bat kabasipo Ar-Kisim kalanong baapsaw ko dekat kabakasan hado kabakanyo ba hakasin kabaar kaba usim Nebukadnezar ula kerkut ya ka Jerusalem hakasin kabaar kabalong ru ka jingsensyar jong ujehu yakin ula ringmraw biang ya kikun Israel. Day house nam sanspa prapunyo PC katkum kay kitab Jeremia kalanong balay punday kadkot kabapra haduk bakasaw kalanong basan puar kadkot kabakatar haduk kabalay po nang ta kikitab Ar-Chronicle kalanong balay punri kadkot bakanyo haduk apuway Ar-Kisim kalanong baapsan kadkot bapra haduk apuway kay tu bahakasin kabalay haka jingsen sya jong usede kaya lapenyap yaki samla shenrang bakantai bad yaki teman kikro lapen jot yaka tempul bad yaka kenro Jerusalem lapen pra katu kani nakikun samla la ringmrao sya kari Babylon long ba yaw Jeremia usim Nebukadnezar uda borom bad uda sumar yau hadin ba usim Nebukadnezar la ringmrao yau jehu yakin sya Babylon la thungs imno ya usede kaya katkom Ar-Kisim kalanong baapsaw kadkot kabakhasan hado kabakhanyo usede kaya ulale ya kabasniw tam hakmat oblay ka Bible kaong katkom ka kitab Jeremia kalanong kabasan puar bad ulayle persyaru ya usim Nebukadnezar usim pan ula penyap shisnan yagi khon shenrang jong bad ya usede kaya usim ula klauno yaki khmat jong kaba smop tanat ka khbor kaba ngipli ha kalanong kabankong jong ke kitab Daniel na ka jinglong raw sya ka jinglong kraw kaba ngakwa ban kado aspenas balong rangba ki yunok jong usim Nebukadnezar ula ring raw ya ki samla ki bamdan ka jing thodak ki babhabriu ki badan kabut ha ka jing start baro banyo hika yaki ha ka jing start bat kaktien ki khaldi kaktien jong kinong Babylon Daniel kalanong bankong kadkot kabalay bat kabasaw ha kadkot kabanriu lapen kala kerteng thma yaki ni ki samla Daniel kum Belteshazzar Hanania kum Shadrach Mishael kum Meshach Azariah kum Abednego hakad khat kabasan akwa bani phai biang sesin baus im ulabu kabanta halakasngi ya kini ke samla ban ayeki ban psai ki ka jingbam sim kawan bat ban psai ki laisnam bat hadin balakut kita ki baro ngalaban ong ki training asapet haduk kanu kila baniang hakmat usim kad khat kabapra bat bakandai ka Bible ke itu bau Daniel ulat temu halaka donut ban om pentinget yaladi da ka jingbam sim lemni da kawan bat ka Bible ko ong bau blay ula shem ka jing subha hau Daniel bar ru kumju bau ni urang ba ki yunok bakateng Melsa da idru yau Daniel kalanong benkong ka dekat bakat wei ha ka dekat ka bakat wei ter haduk bakat saw Daniel ula keren ya uni uyunok uang tot nenju ialah syakri ngakarpat yami shiposngi kala balong man aipor yaki bakin bam tang uri babandi ru yaka anakum ta ban khmi yaki ka Bible ko ong ba la sha ban pelkot ek jing tu khana hadin kita ki shiposngi agar khat bakasan ki khmat jong kini ki samla kila pau ki bakham itnat bat kila kham sngat
ban ye kita ki samla baro ki balabam na ka jingbam usim kad khot ka bar pho kai thu bo usim ne buknasa la shem ha kini ki samla baki kham start shiposha ban yabaro ki badan haka hima ka jong u Daniel kalanong ban kong kad khop kanyo kong de shapang kini ki samla ubleu la ai yaki ka jing tep bat ka buj ha ka jing nang bat ha ka jing start baro but Daniel uladan ka jing shampang ha ka jing itu pau bat ha ka jing posni baro ye kita ka jing itu pau ngin sei plibnia ha kalanong ka ba nyo bat kumtar teter shwa bangan pungkot ngakwa bansot na proverb kalanong bakhandai ka khot bashpo ko ong ka jing shapting yo try kalong ka jing sedang ka jing start bat ka jing tip yo ta obo khoi long ka jing shampang toy bo blem kun khu ya philang baro na kamta ka brom jong blai amen nginget ki khubor ki long ki bashai kat kong ka bible bat tu ai ba oble an kun khu ya phi baro sngop ha ba klet ru ban share ya ki ni ki khubor sha ki paralok jong phi bat ru kum jo ban subscribe khnang ma phinyo ek jing tip ne notification man kapor kaburam ba ka jingu ngi aisha oble amen